Nakaliang jong ka channel EthosTalks ni kwa ban ai ka jing khublei ka bekerpang ya phi baro nama ka jing Kyrshan ka jing ai mensiem bat ka jing ya snok tilang jong phi bat ngi ha ga ba penlong ya ka ne ka channel jong ka jing kerkhu kalong ka jing kemen ka ba kharau pa sai sien ban kendo biang ya phi ki paralok parajor sahau leo Snem ubathamai namar gande kalong ka video ka banengkong jong leo Snem na kaliang jonga bat ka team ha ka EthosTalks Channel ira kwa ban ai khublei kerpang epi iwei pa iwei but ai ba leo Snem ubathamai udalong Snem ubadap jingker khu ha ka jing em ka jong phi but ha ka jing em ka jong iwei pa iwei Snem ubathamai uyai wan na Snem sha Snem hanrai ke ka badon kam ha ka jing em ka jong shimet kalong ka jing em ka bathamai kalong ka jing kala ha ka jing em ka jong na ka ka bangi long men shwa in kham kala ka jing em kham ba kata ka badon kam na ka mata jong shimet bar kum ki yang kesam lara men shwa ni long katto ka jing it ka jong hoble how ne Snem mamanta in kham it shi sho kan yaladi ti hak ni ka poro na ka liang jong kum ka channel ro ngila prakhat ke ka bangi la ban le kham ba ti Mynta Snem kwa ban ya tho ya phi bangi kwa ban Kyrshan Skul kwa ban Kyrshan boycott kwa ban Kyrshan by uniform kwa ban Kyrshan by Skul ya ki khna ki badok ki khna ki ba shimla ban yo ka pisa ka ba biang na ka banta bakin le Skul ti na kaliang ka jongi kom ka channel kwa ban le na ka banta jong kito ki khna mention Snem house Snem arhoi lingba jong ki shithi baki paralok kila tho shangi ki nongpet hagan yagane ki video ki jongi kila tho shangi ki ong bangi don kam ga jing arab haga bai dai baga jing puli ki jongi bar habangila yo ek number ki jongki kila pha sha ki email ki jongi yo ban kran bar ki bangila yo ban arab hado laingot ki khna yo ban Kyrshan yaga bicycle ke jongki ngla yo ru ban penthiet ki kot ki jongki bona pen jong phi mo phi ong ba kaneka EthosTalks hato ni shukran ngi dale ada ka kamro karen ong ya phi ban nyimshim tang kren ke hereng dale ru da ka kam namar ngi long ka channel ka baret nyim pa la than ma ka shan shibon regi scam ha ki Snem ki ban wan ka jing thumu hi jongi kalong nakabanta ban kentio ya ka imlang ka salang nakabanta ka buram ka jong uble te namar ka taga daw hakani Snem momenta ni ko man Kyrshan khambon nge ki khna namar ka taga daw ida kar pat ya phi kito ki kime ki pa lani ki hemmen ki para lani ki khna pule phi soba phi don kam ka jing arab ka jong kum ka channel soba ban tho ashangi kai pe ka to ki email ngala ai ka screen soba ban tho ashaga to ki email ka jongi but pen pau yak jing don kam ka jong phi karma phila ban pen pau balai phi don kam katan khambha namar banginam la ban ai lot baro ina ban chu jit yak tu ki khna ki ba kham don kam mo lagi don kam na lor ki thi phila tho ni kwa ro ban dai kran ba phi leng ba jong ko phone na ka daw da tho ka nya ka number phone ka jong phiru khna bangina ban phone ka che phi khna ban yo pen tikna mo i khna ki ba kham don kam yakita ngen ai namar ka ta daw la da phila tho ru la singim ai wasngoi ila ban ai la si house ne mo ban wan pat la da kalong ka bala te namar ka taga daw Mynta Snem ni prakhat kumni ban tang na kalyang jongi ka channel mangi long ka channel ka baret inam la than man ka shan shibon te na ka bar ka taga daw ni kerpat yaki nongpet mo phi don ka pisa phi don ka sim jong ka jing arab esi bi ong adon tang shajar hajar ru an ong phi ka long ka jing arab ka ba khrau ka taru namar ngitep babon ki khna ki ba mala ban thiet tang ya bai kot ru ki mala ban thiet tang ya ka pala kot ru te namar ba ngin yo yak shibon ki application ki shithi na ki to ki badon kam ki jing arab te na kalyang jong phi par ro mo phi ko ban ya so ban ki kum ka channel ki ko ban ong kum ni ba wat nom pha pisa changi ngim kwa ban ya don banta ha ga bai de ba ka kam pisa harangi kwa ba phin don banta ha ga bai de ba ka jing arab te phin le kumno phin tho changi ayo number phone jong phi ro mo tho changi ba ong ba phi kwa ban ya rab tingin saya keren ba phi ken but habang ila yo ini ki kerteng ni khna ni la bishari jon kam jong ki but ngin sa ai ya ka kerteng
lane ya kan number jong itai khna shapi khna ba philio bane kran mai tu khna kan mo tikan ni kan long ka jing rap ka tang man tau snem hak ba shim snem pat ya ka tangim tip ngan saya pai biang kan la kitu khna ka ba yo man shim snem ru man tau snem kan ham apply biang la shim snem ru tikan sapet kan hakan ur kam ngila amanyara ti hakan ni ka por man tanga thai kala shai kata te kum ka jing I mil sim how ni snem mo ba thamai ko ban IP ka wei ka benta na ka tin ka jong ble kata ka long na ka kitab ki sam kala nong ka ba arpulai ka de khot ka ba saw ka ba long shapang uble ko munong up long brat bat mangi ki bangai kum ki lang brat ngan pulia tang ka de khot ka ba saw ka ba ong kum ni shisha langa ya ru ya ka them ka serngyo ka jing ya ngan om shep tieng ya ka ba snio namar me don rengkan mame bat nga uding do baru shando jong me ki pentingan yanga kapas so tan thang ne ka tiang ka jong ble ka ong kam shim ong banginam yai ya ka them jong ka sringi o ka jiya pi ki jing pang ki jing sitam ki laban wan mun garanti mo ke mai ong hni gisni ya ka jing em ka jong hi hare ke e ka badon kam ka long banganam shap tiang ya ka basio pi ngem de ban shap tiang abang ile ke bang nakanta ka buram ka jong blay ni tep ru ba blay don ka jing em ka jong ni laban ya ka snem ka ba kumno ni tep men snem ba snem 8000 arpo ka long ka snem ka ba hari ni ahingo yo blay banginang em hado manta mo ngidang ring mesim hado manta ngidang la ban ya kren men ya pek nang kum ni hado manta mar ka ong namar medon rangkat me pa nga nada oblay don rangkat bat ni ngang pi ya ka no ka jing ka jing em ru kam lele namar medan rengkan mame bat nga uding do baru shando jong me ki pentingan yang pi uding do baru shando ki pentingan yang kini kilong ki atiar ka ba ublay ula bo nakabantaban pentingan yang nakabantaban I mil siam yang nakabantaban ya lam yang kitu ki batai syapang ka ne ka tien ka jong ublay ki ong kumle ba uding do baru shando pi wei ulong banyalam lenti ba wei par ulong man sneng man karaw yang uway ulong banyalam yangi hakalanti kabadai bat uway par ulong banya dayangi kan nakinong shon ke jongi te kibanon kam kini ki nong up langbrot kibanon kam artli kata ki atiar kalong uding do baru shando ki pentengen yanga mo teteng i ko makalek boble ule ya kaba ngingim slap masotho balai ka jakom ne hendain on pi teng uble yo upanan kamro uding do teng upanan kamdo shando hagajing em ka jongi nakaman ta ka jing mantai ka jongi te hagajing em ka jongi ka bangai ya pan so tho e ka ne boble ulong nang ablong brot pan mangi ngilong ke lang brot ke jongo khobre shibon to blen kor khu ya phi baro so ban share ka ne video kan sheki weiru ba kiru kin yo mat ya ki jing kor khu nakaman ta ka boram ka jongo in sai kan do pat Kumno shibon.